phi công thấy bà ngày chi xa chính y chẳng ai ya phi ba ba cầm đây ba ca long cầm cai na du cầm in sim ha phi ba nga la rai ngan yai di suman ya phi ha bandawai ngan yai di suman ya phi ha bandawai men ban men sim ha phi công thấy chi xa ngà la thế luôn jing i corridor jing in la tang ha phi ngà pu na Maria phi công thấy ngà la thùng sinh krong khát du ô na Maria phi công thấy ngà la thùng sinh krong khát du ngaru kum ju met bat mesim jing i nyala ai ti kan tin ba phi klai ngan ban ngan ri kan dong wat nom artatin bat phi ngan sa jiu nom wat nom artatin bat phi ngan sa jiu nom nga jau ki umma la danga du ya phi công thấy lệ no ai ya nga lòng kum ba ya mo ka si ni ha po pe la o lòng kum ba ya mo ka si ni ha po pe la ngaru kum ju met bat mesim jing i nyala ai ti kan tin ba phi klai ngan ban ngan ri kan dong wat nom artatin bat phi ngan sa jiu nom wat nom artatin bat phi ngan sa jiu nom Nama de tang ma phi ko sim ka gut sha dem